Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kakasi Students Union Nong Thamai Circle pat Kamalki Unit kabala yo ya jingtip ka batikna ba ka company Vodafone kabadon halai mkra Shillong kala thmu ban punrongkam yo wei barjala naganong ba Selshar hakapos administrator marmar kilalai ban tuklar da ka ba maham bagani ka company kadai ban punrongkam nengkong ya ki samla trai muluk trai jela U General Secretary ka KSU Nong Thamai Circle usamla Richard Maukio ha ka jingi kren bat kilat pathai kubor ha ka Sauterik uleber arjar khat khandai hadian ka jingi kendu yo Assistant Sales Manager jong ka Vodafone unabo Jyoti ulai tho bagi bor penya jong ka ne ka company kila kentai bagadon ka jing light kam ha ka post administrator Ulai itu bagi jing yo jing tip jong keseng halor kane kalong hadian bagi don ki katto kane ki samla trai muluk trai jela ki bala tep ya kane ka kam hapo kane ka shlem trai kam jong ka Vodafone nrei ki bala sya kan taj mordor tang namar ba kane ka company kala persyang bantung da wei bar jela na ka nong ba Selshar hadian ka jing yo ujor ka jongi na ki babun ki sana samla ki ba apply ya wei ka post hang ni apo ka office Vodafone ban ni simru bana kadiang jong kanika company kala ya ilat ya ki kendon trikam ki bangila ya kot na por pemenswa ha ka ba ya kanika post admin ka badi hang ni post Shillong kala khot da wi briu barjala banadu silcar banon tri yang ni post te mare yo jing tip hi marmaring lawan mentan ban ya kendu ya wi ni ki he jong kanika company ban dawan umardor badi benum tap ya utau barjala ndre di ben khot biang ya ka interview nak minta kena kasih gijongi try muluk ki bala apply ya kan ka post ban ngila kransa khmat jong uru balada kani ka jing yakut ke bamutas ni kam urlong sisa nyimban si ban hapwan ban khang talano ya kani ka office jong ka Vodafone na kabaran hang post lo apa ya kendu ki jing ye hakal yang ka unemployment bon ki samla jongi kila su trade kam ki baret barya wala da ki samla ki brabiang ka jing nang ka jing start Hendrai lada kadon kini gilap kilenti kiba samla jongi kiyo kalat ka kabu bandrai hendrai pause lawan ra pan ban barjala ban pendap ya kata kajaka kalong no kumakdi ya ka pliang jaka jongi tina kadang joka seng kani kadika strong message ya kiwi pat ki company kibadon hang ni hapo ka jela ka jongi hapo ka bri nyu trap jongi banang ni sakmat kim de shu ban yuroi kim de shu ban kensting ya ka ya ki samla jongi nomor bon ki samla jongi belanang ki blastat ki belala ban bat ki pos ba per balada kaya ja kumni kambansi ki company ru nyen haban khang tala namar ba nisgo ba ka jaka ka jongi hi ngidi mangi hi bangin kat ka kam ka bangila ki khna ki jongi hi ki di binyo ya ka kam banwan ban pendapat di ki barjala ki poyei nomor ba kade kan mara ya ka jingi pat lasa lai sini akan menang salang itu